Aga jingle kai South Championship hapring ka Maldives Persia ya ke Bhutan. Apa pai shakani ke jingle kai ke Maldives kala Joshua ban pen khi jar ning ko tang ha ka minit ke ban reu lengba ke penalti balakan jat do Muhammad. Bad hadu bukur ke kelas step ke Maldives kala tam dai weilanot. Bad ha ke lamit ke jingle kai ka long Maria khai ha ka baro arteli ken hun kila Persiang ban pen khi jar. Bad shua ban kut ka jingle kai kata ha ka minit ka ba khandai pheu ka Maldives kala yo byang ban tap ya ka gul ka ba ar lengba u Hasan. Bad day lengba gini ki ar gol ka Maldives kala la ban pelim ya ka Bhutan da ar lanon. Aga wei pat ka jingle kai ha preng ka Lebanon Persia ya ka Bangladesh. Aba pai sha ka jingle kai ha ka kala step baro arteli ki ken hun ki klemla ban pen khi jar. Bad day ha ka kelamit kata ka minit ka ba nyau pheu khandai ka Lebanon kala yo ban tap ya ka gol ka baningkong lengba u Hasan matok. Bad shua bat kut ka jingle kai kata ka minit ka ba khandai pheu plus riu ka Lebanon kala yo byang ban thep ya ka gol ka ba ar lengbau Khalil Badar. Bad day lengba gini ki ar gol ka Lebanon kala la ban pelim ya Bangladesh da ar London. Haga jingle kai MLS ka ba hap ha Western Conference ka Los Angeles FC Persia ya ka Seattle Sounders. Aba pai shakane ka jingle kai ka LFC kala yo shua ban thep ya ka gol ka baningkong tang hapo 10 minit kata hakisan pheu sau second. Bad hadu bukur ka kala step ka LFC kala tam dai weilanot. Haka kelamin haka minit ka bah nyau pheu phra ka LFC kala yo byang ban thep ya ka gol ka ba ar Henry lengba ka jingerap jong ka VAR la pendu no ya ka ne ka gol jong ka LFC. Bad hadu bukur ka jingle kai ka Los Angeles FC kala job dai weilanot. Bad kala batru ya ka kerdan ka peningkong haka Western Conference. Bad ka tam live point ya ka bawan ba ar. Aga jingle kai Serie A jong ka Brazil apreng ka Kenhun jong Luis Suarez ka Grêmio Persia ya ka America MG. Aba pai shakari ka jingle kai ka America MG kala yo shua bat pen khi jar nengkong tang ha ka minit ka ba ar pheu san tingbau Danilo Avelar. Bad day ha ka minit ka ba sau pheu ka Grêmio kala yo ban thep ya ka gol pen ya khai lengba ka un gol. Bad ya ka ni ka gol ka Grêmio kala yo lengba ka jing bakla jong goalkeeper ka America. Bad ha ka kelamit ka Grêmio kala ile kai bha ha ka ba kala yo ban thep ya ka gol pen tam ha ka minit ka ban riu pheu wei lengba Matias Wilasanti. Bad hadin pra minit kata ha ka minit ka ban riu pheu khandai ka Grêmio kala yo byang ban thep ya ka gol ka balai lengba Luis Suarez. Bad day lama gini ki lai gol ka Grêmio kala la ban pelim ya ka America MG. Bad kala kiu hadu sau kerdan ha ka mit ya khen point naga kerdan ka ban nyau syak kerdan ka balai.